Working President Jangka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba PNCM ha ka singi palay ulaang ba ka jingphet jangki laingot ki MLA ka Congress sya ka NPP kanum dan jingta satyang ya ka party ha ka ni ka by election ka Bansalong ha Gambigre ha ubanay banwan ha bakran kilat patay kubor uba PNCM ulay thuru ba nado Maria Job usaleng kum WMP bathamay katura nakaliang ka party kalatray borba ban penkre na benta ka by election khnang bakinyo ban batbiang ya ka jingjam ha ka election MLA kanina mga babun ga kamtipi ka garil sa district congress committee kamtama po kajing pejong i madam Deborah Marat kajing sisya nagaleng jung ka congress party kat kumujing sutu jung ba ikong Deborah Marat nadu ba hadin bala job pelok jengi ba saling sama nang tina tulasit nadu bor ju la chong kam chong fai shu kila par chang kar bala ban organize nam kabar ban klanya jadi bakani ka by election dia hajing ide ba recommendation ni kandidat ngila sonia biya ka wisdom jong ka district jong ka block including jong MP jongi dia narang pres kalau fully prepared nadu ba la job i MP batamai kita tura no doubt ha bami ki dikot jong ka party somehow kandon hi tenrei ubabun palang hadu manta dang pe hi ba kongres kadika on the alternative nam ta step jungi oh agar ni sangat hai ka nam da don ya kata ka dikta kam ta jadi berka ni ka by election haji ni pergi star campaign nang tina AICC mathai kanir kan syong ha ka district congress committee ka ba kan sari report changi MPCC ban identify kinu gi ba pangiri kan kamban pha ko star campaign